ngai khublei phi baro ki basngap ini ka jikai ni ka por sai sen ngai khublei phi ka krteng ka Jesus Christ khublei shibon ka ni ka por jom ka jing sngap ka jong phi ka ktien ka jong blai ngai skem ka ni ka jing yai pen blin ban yo sngo ya ka ktien ka jong blai ban puli ka ktien ka jong blai kan pen kal dori ka jing im jonga jong phi kan thau thmai ka jing long ka jongi kan pelong ingi ha ka wei ka sngi ka noi phi ngin klat no id ka pop ki bangi jule ki ka jinglen ka snew ki bejudon ha ka jing em chingi kin haplot kin du borlot bat kan don ka jing bang ban shakri u blai kan ka jing kmen ban shakri u trai ka daw baro de namar bangi penblen yela de ban yo sngoy ka tin ka jong blai ban puli ka tin ka jong blai bat ban pentrekam ka tin ka jong blai ka jing em chingi ha bangi pen ko ngu yela de ka tin ka jong blai don ye ka kraw ka ban ja ka jing em jonga ba jong phi nang ne shakman de kublai shibon ka ni ka por jo ka jing sngap ka jong phi ne ka tin ka jong blai de hane ka por ngi ya pusan bat ngai ya ka kitab sam ka Nyngkong ka kitab sam ka Nyngkong ha ka bang i ya uni unong tho ka kitab sam ka Nyngkong tip yu ku ubriu ubasok namar ba ka sedang de ka kentin suk utau briu ka daw la tip yu ku ubriu ubasok ubriu ubadon ka jinga dai ka jan baru blai ha ka ba manga phiro langi kwa ban long ki ba seiso ki ba job ki ba manbha ha ka jing im ki ba roy kerhai ki ba ka jing im sim ka jingi kan yai plu ba ha ki por baro tangkawi kalong bangi don kam ban jan chau blai malagasngi ha ka jing im ka jongi te ka ta ga di ka jinglong jong ni briu ubala la yo i ha ka di kitab sam ka Nyngkong ha ka ni ka khot ka Nyngkong i ka Bynta ka ba ukiar ubamia sela bat ki boman ubamia ka lenti ki Nongpoh ubam song Jaka song ki berkebeng kini ki Bynta ki ba ukiar kini ki ba dum ki ba uni ukiar ya kiniru mdei ba penbor ka hukum i uban kiar mdei ba penbor mono ya uban kiar henry ka don ka jing sngoba po jung uhi ka don ka jing sngo tenat apo jung u ban kiar na ka ni ka besniu namar uni du briu ubala Lumsohphoh ba ka jing im ka ba u im bad utrai ka khambha ba ni ka jing im ka ba u im klem utrai ka jing im ka berim menswa ka daw ulamat ka jing im ka batmai ka daw ka jing sngo tenat jung u kalong ban sukiar ba ka besniu namar kwa shu ban pai shi ka jing im ka berim u kwa ba banang khamjan shu trai dan ka daw manga ma phiru yangin yo kum ka ni ka jing im ka ba ka jing sngo tenat jonga jong phi kalong ban kiar ba ka besniu bat ka ego penlong yu ba un sngo tenat dei namar ba ulamat ya ka jing kemen jung ka jing im ha ka jing im ju ka jing kemen ju ka jing im ka wan ka jing im ju dei namar ba don ni ka jing dei ka ba jan baru blai ada manga phingi don ni ka jing dei ka ba jan baru blai nganoi phingi mat ya ka jing kemen ju ka jing im in mat ya ka jing kemen ju ka jing shakri u blai ro ha ka ba ka bor ka pop ka bor ka jing tenju bor ju ka jing dom kinom la shu ban kta ya ka jing im ju jong phi ka daw ngidon kam ban jan bha sho blai bangin yo kum ka ka jing im ka ba kerhai nang ni shakman itu ngini puli mentai ni ka khot ka ba arpan ka Bynta ka ba ule kata kalong ka jing sngoba ka jing upan ha ka hukum utrai bat ha ka hukum utrai upar khat senyasngi kata di ka jing sngoba ka jing u ban le ya ka mon ka jing blai ban shakri u blai ka jing im kristan kam di tang kata ka jing im ka bangi kiarno ek basniu ka bangi kiarno na ki kam bomman henry ka jing im kristan gidi ka jing im ka ba kemenru ban shakri utrai ka jing im ka ba kemenru ban puli ka ting ka jong blai ban le ka mon ka jong blai kata di ka jing im kristan ka banga phingi de ban mat ya ka kum ka jing im ka bangi le ek baro de ka jing kemen ikiari ka basniu ro de ka jing kemen de ka jing sngoba ile ka mon ka jong blai ro de ka jing kemen de ka jing sngoba tingi i hang ni ba uni unong tho ha kitab sam ka Nyngkong ni i ka khot ka ba ar kalong ba ka jing sngoba ka jing u kalong ha ka hukum utrai ka umot ka don ka jing sngoba ka don ka jing sngo tenat ha po jing u ban puli ka ktin ka jong blai how ni pitim ne em ka jing puli ka ktin ka jong blai kam dei shu ka dustur kam dei shu ka duty nama don bun ba ki kristan ki ba penlong ban puli ka bible tangkum ka duty kum ka dustur ban puli namar bagi ong bala long kristan te la dehi ban puli bible la dam puli ru yo ki kali ki wei la phim puli ngole rai ne ka daw ki ong to ni puli ka puli namar ba la long kristan how ni pitip ni em ka jing puli ka bible kam dei shu ka duty kam dei ka dustur henry ka jing puli bible ka jung ka dei namar ka don ka jing sngo tenat hapo jung ka don ka jing sngo ba ka jung ya ka ktien ka jung blai balai ba sngo ba palat ya ka ktien ka jung blai ban puli namar ba ka ktien ka jong blai ka ba
puli uyo iya ka kum kata ka ri jing kular uyo iya ka ktin ka jong blai kum kata ka ri ka badap de ka dot bat ka ngam uyo iya ka ktin ka jong blai kum kata ken ka bahaka ki don ki de wa ki ba im ki ba shngam ki ba nomor ngat su lanu ru nada ka daw ka jingsngewbha jing u kalong hadu kata ye ne ka ktien ka jong blai bat ka kompuli bible jong uneru kalong ka ba dan jingmon hadu kata haga ba ka bible le ka yathu hangne kata ka kompuli bible ka jong u kalong pin puli ka de ka khot ka ba ar ka ong kumnis ngam bat ha ka hukum utrai uperkhat senya sngi sngap kata ka jingpuli bible ka jong u kalong hadu ba ka bible ka yathu ya kata ka kompuli bible ka jong une ubriu besok ubaga bible ka de yathu ba udah perkhat ya ka senya sngi kamu ayu perkhat kamu habau puli bible kamu udah ti bnia udah wat bnia udah ngam jeliu ya ka ktien ka jong u blai udah puli ka ktien ka jong u blai hadu pada ka ktien ka jong u blai ka kren u hadu pada ka ktien ka jong u blai ka da kta ya ka jong em jong u puli bible ka jong u kalong hadu ba uyo ya ka jingmot ka jong u blai ka habau puli ka ka bible ai mangai pingin puli bible hadu bangin yo ya ka jingmot u kres ka hadu bakata ka jingpuli jongi ka bible ka ba prolong ingi bangyo sngo ya ka sur ka jong u blai ba ukren ingi de ka ktien ka jong u blai nama don buon ba ki ba puli ka bible kim sngo thui e ka ba ki puli kim tip e ka ba ki puli tang ba sngo thui e nganai pi de ka nuksa kum nong in puli ka bible da ka bangin pai ka nuksa kum ka masi min sngi ka bam phalang baro asisngi enrai min anda kala poi hasem ya katu ka jingbam ka bakala bam min sngi ka sei biang bat ka kथा biang ye de jingbam baro ki baka ka bam min sngi ka kथा shikथा hadu ba kin dalong gi de jingbam baka sangui sa ka po ka jongka na ka daw tip ka masi kum kamrat ka bakta arsin mangiru kalong kumta omtang bangi bam ngi da kथा ba kawmot omtang bangi puli ka ktin ka jong blai ngi da puson bahaya ka ngi da ngam jliu ngi da ti bnya ngi da duai rengkat pada ka ktin ka jong blai ayu ba ka ktin ka jong blai ka don ban ong ka jing em jonga ba jong fi kata kar kom puli bible nganoi phi ka dia rap yang ayu phi bangin yeng scam hapdeng ki jing tenju bat ngin yeng scam ru wat hapdeng ju ka jing kemen ba onom la ban pen khi yangi habang ya la puli bible ha kata garukom nama don bon ba ki kristan ki batang shuan ki jing e ki la kelon no aku bukan jam sim dan ki kristan ki bah bala kerkhu ki de ki jing kerkhu ki klet no U Blei ki phai din no kadau ka long ba ka rukom puli bible ka jong ki kampat sem la ngam ba ki shu puli ka bible henrei ka ka jing puli ka jong ki kampat na ngam ba ha de ka dau kim scam habawan ki jing e kim sem scam habawan ki jing tenju ka jing em jong ki ka daw ka jing puli bhai ka kting ka jong blai ka pin scam bhai ngai phi ka jing dei ka jong nga ba jong phi badu blai tongin di pet nuk sa kum ka jing duai ka jong Elijah hagapor ka bo Elijah duai ban hap slap hai Israel namar ka don ka names new hai Israel lai name shiteng andala kot ka names new u Elijah u duai khamat jong blai ba on pen hap slap no hagari ka ri Israel baru new Elijah hagapor ka bo duai uong yu shakri jong u ba un mi sha phalau ban pet sha te sha sahit bedeng hato don em ka dak ban hap slap henre un lo pet u yu even ban ba don dak e em but u Elijah le kumno u duai u yai duai kata ka jing duai ka jong Elijah ka pelong ba hadu ba u te u shakri ba pet sha te sahit bedeng ban wat ka dak don slap ni em u yu i shisha ba don ka dak lo kat islak ti briu bat kata ga ka dak ba on pen hap slap hagi Israel kay ka bangyo jingkai nang tagalong ya mga mapiru puli ya ka kning ka jongblay puli bat yai puli hadu opinyo sngow snon kay ka boblay Ukraine ya ka jing em ka jongfi kata ka jing puli bible ka ba pinmat ya ka jingger khu ka jing em jongfi ka daw don bon ba ki ba puli bible tang nasla katu ka jing puli bible tang nasla kanom long jingger khu ya ka jing em jongfi ka daw puli ka bible bat duai ka bat puson ya ka manlagasngi ayu ba du ka ktin ka jongblay ka kren ya pi da pin puli ka ktien uba perkhat ka ktin ka jongblai senya sngi ha ka living bible ka bible pareng ka ongkum ni ladangan pun kelah ka ktin khasi ka ongkum ni uba perkhat halaga sngi ki ei kelenti ki ei kilat ba unang khamjan so trai ada ka jingmat jing perkhat ki jonga jong pi ka long ini perkhat kumno banang jan so trai ka jing puli bahai ka ktin ka jongblai kan
pen i agi ke lenti ki lat kumno bangin ang jan susu show try nang ni syakman batung ini page pat akadi kedekot ke buat ke ongkum ni skam tiulong kemudian ulah thong harut kiwa ubriu uba puli bahai ke ketin ke Ublei uba ngam bahai ke ketin ke Ublei nganoi pi ubriu uba don jingkremen la pen seriem kum uta uding ubla thong harut kiwa udi uding ubla thong harut kiwa udi uding ubla thong hangte hari syab hari Israel namar yagdi ke Bible la tho hari syab te hagipor men swa ka Israel kadi ka syab te hari syab lada don ki ding kiba jerngam kabamut kata kapen pau ba kita ki ding kiba jerngam kidi ki ding kiba don harut jong kiwa namar ba ha Israel ki don kini ki wa atip iki kum kita underground stream ki wa du ki ba tu na sopo jong usyap latip iki kum kita wa wadi ki wa ki ba tu na sopo ba habadon sejrong jong usyap ki ding ki ba jerngam kabamut lapen pau ba sopo kadon ki wa ba kini ki ding ki jerngam de namar ba ki tit ki jong ki ya tengku ki ya kendu bat ki ki badan sakit ki wa ki ba sopo jong usyap namar ba kita ki tiet ki kendu bat kita ki wa sopo gadau kini ki tiet ki kendu bat ke jingim nar gadau kita ki ding ki bala thong hangta hari syab ki jerngam kani ka pensriem ya ki kristan ki ba seiso ki kristan ki ban roy ki ba kenjamen sem ki kristan ki ba im ka ba kenjamen sem ki dehi kristan ki ba ki tiet ki jongki ki ngam jeliu bha ha ka jinga dei baru try don ki kristan pitip nem ki ba pge ba ki seiso ki man bha ki yat soprang ki pluk men sim baik ki tap baik de ka bor ki tap baik de ka jingkemen jung try let's say pi perkat hato ki long kerpang de ba ki long kerpang henry ka daw hi baro de namar ba ki thiet ka jongki ka jinga de ka jongki ka long ka ba jan hadu ka ta bo try haga ba ki thiet ka jongki ki ngam che ki wa jong ka jinga ye ka jong Ublei de na ka daw ka perlong ki ba ki sei so ki man ba ka jim ka jongki long thik kum tu ding la thong harut ki wa agadaw la pensriem yo ubri ubang ngamba ka ketin ka Ublei ubang ngam jeliu ka ketin ka Ublei uba ti benia ka ketin ka Ublei uba ka jingsngewbha jong ka long ha ka ketin ka Ublei la pensriem yo kum ubri uban dani ka jingkremen namar ki tit ka ki ngamba so try ha ka jingim ka na agadaw la pensriem yo kum uding uban seiso uban seisla uba ki so jong uru ki ai mi ki por baro ha ki ayom baro kumbala tho hangni utau ding ubla thong harut ki wa usei so hala ke ayom ubaki slaju kim tlor no la pensriem yau ding thong harut ko ubayo jing im ubayo jing bam ubayo la pensriem utau ding ude buding ba sei so u kristan ro kumta u kristan ubangamba ka jinga dei baru Ublei klalong u kristan uba sei so pitip ne em ki so ki sla ki don ka jinga dei bet ki thiet un sin ngi ji kran chapang ki so ni kwa ban mi ki so bakin jamin sim ka ji em jongi henry ngim ju poi perkhat pat nangno ki mi ki so henry ki so bun sin ki mi hi de namar ki thiet ki yo jingbam ki yo de namar ki thiet ki ngam sapo seba jiliu ki ya tengku ki ya kendu bar ki ki ban sapo ki yo jingbam de na gadau ki sla ki bashabar ki jerngam ki so ki mi shabar hangni ka basngot nat hangni usei so hala ki ayom ong Bible kamat hake ayom baro usei so lare pikwa barlong u kristan ki ba ki so bakin jaman sim ki yai mi lenter ka jim jong pi ki yai ne ha ka jim jong pi don kam shisha ban ngam ha ka jinga dei baru try pun sin pitim nem ngi sat lap kum ne don ki por pi kendu bar ki parabangai pi ki shirhamba ki pluk men sim ha ki doni ka jinglong ki babha ki henry ondala pi la kendu biang sin pat hakawai ka por ki pi ben ban bakila no men sim no pi ben ban baki jinglong jong ki ru kim long shu kum tu kum ba ki dom ki long ben ban da kumwei sipor da kumwei sipor da kumwei kimne kita ki so bakin jaman sim ka daw hi ka long baki terkhong ki thiet ke jong ki ka daw ka long baki terkhong ki thiet haba terkhong ki thien ki hap ki sla kaumon haba jindong haba mdon ka jinga dei baru Ublei ki jinglong ba sabaru ki jinglong ki ba kan jaman sim ru ki du no nagadaw ban don ye ki so ki ba kan jaman sim ki ba yaine ka jim jong ajopi don kam shisha ban don ki thiet ki ba ngam jeliu try don na pedeng jong pi ya lampat barabor bat ki jinglong ki ba rem ka jim jong pi sipor pila job
sipor pila syarem piang pi kelon pi sentuh cedera jinglong ke berem ke jongpi kadau hi vitim ni em de namar bakadon ka pop te hapo jongi ada ngi kwa bakadu ka pop on weng si sendan ke jim jonga jongpi bakan du si sendan du ka pop na po jonga jongpi tei bahai ka jinga dei ka jan ka jongpi badu blai nang ni sekapan lada pi tei bahai ka jinga dei ka jan jongpi badu blai nganoi pi kitu ki jinglong basne ko ke si ken su hap pin su klet daga klet no daga dawat ju pelet jingmut ya ka jing plot ka jongpi ya ka jing bomla ka jongpi pelet jingmut bahai ka jinga dei ka jongpi nang ni sekamat badu try pi nu i ba ke jinglong men sim jongpi kan im nang ni sekamat pi nu i ba kan ki so jong ben sim ko ki jinglong ba kan job lai ken sedang ban pau ka jing im jongpi dei namar bal pila tei bahai ka jinga dei ka jongpi badu blai udi uding la thong harut ki wa namar bo ya kendo iki namar bo yo nu tien dei ka daw usai ki so halake ayom bar ki slaju u kim tlarno kum taru ka jing im jonga jong pila dengi tei bahai ka jinga dei ko jan ka jongi badu blai nang ne kaman nganoi pi ka jing im sim jongi kanang san nang ne kamat utro kin mi ki jinglong ki bakin jaman sim kin mi ki jinglong ukres kan ka jing im jongi bar ka jing im jongi ru ka ka jing im ka ba yair hem baro hakipor baro dong ini pet susu ka ka khot ka buat per ka ongkum ni sngam but ke ka ba ule kan man bha ke ka ba ule kan man bha gani ka jing angnut ka jongi ba ke ka ba ngingile kan man bha pitip ni em ka jing man bha ka jing man bha ka jing em kawan hi de haba ka ktien ka chung Blei ka dap ka slei ha ka jing em chunga jongpi naga Bynta gi khna school ki badang don hapdeng ka jing puli nganoi phi ka jing pen man bha ka jing em jongpi kawan hi de haba phi puli bha hi ka ktien ka chung Blei naga daw phi minot ban puli ki subject ki ba phi puli ha ki school jongpi ki college ki jongpi nalor ka taru pen blen yel de ban puli bha hi ka ktien ka chung Blei namar ka jing pen man bha kawan hi naga ktien ka chung Blei naga daw yangin puli bha hi ka ktien ka chung Blei nang ni sakman penyuk saru ngan ai kum u Moses habau IT ka kam nong yalam jungu ha u Joshua u Moses u klan ai de u dingdo ba Joshua un teng ban le ki kamba Henry u Moses u ai pen ban de ka ktien ka chung Blei ha u Joshua u ong kum di haga batong ini puli ka kitab Joshua kalong ban Nyngkong de ba pra ka ong kum ni warai ba ka kitab ka hukum kan jano na ka sintur jome Henry menyai perkat ya ka sinyasngi khnang ba men yo sumar bat ban le kat ba kum baro bala tho haka kumta men roy hala kalenti bat men man bha kumta men roy hala kalenti bat men man bha Moses wang wat ai ba ka kitab ka hukum kan jano na ka sintur ka jome kabamon ko Joshua pendap bha yela dia ka ktien ka jong Blei haka donut ka jome khnang bana ka sintur jome kan yai mi ka ktien ka jong Blei haka jingmat jome men yai pusan ya ka sinyasngi khnang ba men roy hala kalenti bat men man bha nagadaw ni i haw ni Nongpoh ha kitab sang ba Nyngkong riu ba seiso riu ba seisla kisla ju kim plorno riu ba dan jingkremen ke ka bole kan man bha baro hi dei namar ba ka jingsngewbha ju kalong ha ga ktien ka chung Blei ngai pi na ko nuksa chwangan pen kurro kum Joseph onda uladon ha Egypt Henry dei namar ba udon ni ka jinga dei ka ba jan bat u Blei dei namar ba udon ni ka jinga dei ka ba jan bat u Blei ka Bible ka ong kumni kitab Genesis kalong ba live kundai ka dekhot ka balai u Blei ula don ringkat bat u Joseph bat ka ba u Joseph ule ka man bha ka ba u Joseph ule ka man bha utrai upen man bha ya ka ba u Joseph ule dei namar ba don ka jinga dei ka ba jan baru Blei nganoi phi la dangi don ye ka jinga dei ka ba jan baru Blei ka jing im junga jong phi u Blei un yo pen man bha nang ni sakaman te kumnung in don ni ka jinga dei ka ba jan baru Blei ai ba ka jing sngovbha jongi ka long ya ka hukum jong utrai bat ya ka hukum utrai ni yai pusan ni ka man laga sngi yangin long kinong sngoy ka ktien ka jong Blei yangin long kinong puri bha ka ktien ka jong Blei bat yangin long kinong le ya ka ktien ka jong Blei nang ni sakaman phi ni i kamba ka jong Blei kin tu ya ka jing im jong phi bat lengba jong phi ro phi long ka jing ka khu sheki wei nang ni sakaman to blin kru khu phi lang ban ka jing pusan ni ka ktien ka jong Blei nagam ta ka buram ka jong Blei